Ipidang sobai fi sajian pat ha channel jong Forefront Media ha ni program tip yala kertong syaka MDC election arjar arsan kaban salong ha benai rempang arpui terek. Nilai yo ngau na kasur jong upat ba ha ba ngila let ya constituency ke baper bat ya kajing pesngau ke jong ki bat kajing angnot ke jong ki na kan election jong news nam. Te menta ka kenti ngadon bat uwe na ki kertong jong ka beliam constituency ubalai don benta ha kisnam ki blarem ha ka PDF, ke HSPDP, ke TMC, ke NPP, bat menta ka kenti lapan yoso LD ba ke UDP, bani aireng ha ke election MDC arjar arsan. Ita di ba Gilbert lalu ibadan ha pering jongi ha ke kapor te kenang ba pinya itu khamba ya iba bat dengan ai ha ke kapor se iba bain la ban siam ya ke benta ban pin itu khambanya LD ba kam tam na benta ki pat ba jong kemelem constituency. Kubeli sibun ya ka channel lupi Forefront Media mapilewan ban kerang ban yo ban lap yaki ke bangi don ka principal ke jongi le siamo ke bangi ngimi ini si mentah ka ni ka election jongka MDC ban long haunu banai ban wana arpoi trek Ba fila ban pin itu khambanya LD na benta ki nong pet kham tam ki pat ba jong kemelem constituency ya ka jingya linti ke jong pi ha ka ni ka jali trekam adu ki snam ki ba menchua ba ha ka ni ka hadu ka ni ka por ba menta. Oh daki post nam le siamo ngala long u riu khmat na ka ni ka than na lu na dong lu ka snong lu ka than hi bang bat te ngajong wei na ki paya nak menta ki khna samla nam ta ki sports clubs nam ta ki sengentai ki kam ki bangala syakri nam ta jong ki kum uburi botri mon subha te ki don ki schools wafer ki bangala yarap an kershan ki don ki wat ya ki mo kat tu ni ki no hikai school ki ba myo tolop ki por te ki don ki yeng ki baduk ki bangala penle ro ki por ya ki ba hak itu kisam ki baldep le se ngamju penmi hak social media ikut kubor ki tai war ngashim bet ba ke dei ka kam rimon subha jonga lingba ka jing pesngo jong ki pat ba ki ba ki jing jar fer te ngai simenta kumta kum ka ba ke ubriu ba mo buan na kalong yeng ka beduk dan dai ka ba ubriu la kerhu te kali ok bentah yo bun ban kenia lang ki kemon ti diang sa kita kumta kilong yeng bat kita ki benta jong borok ka than bat mdei tang kenia dai bubun hakikam ki bangile wat seki we ki kisnong ki thau ki bam ha opo ka konsumsi ru Ba kandiat ha ka jing sto jonga pila ya kun ya ka election menta la arsian laisian ba kan dei te ha ku hin rius na menchua pidan ba ka HSPDP ha ka por ba pimi na ka PDF pi ong ba pinrung na ba ka HSPDP ba ka de ka seng rulum ani kun ya ka election atus nam te handai mentaru ka kenting yo I ba pi pen so bang ba ka wei pat na seng rulum ka jing I singa ka jong pi ka jing mot ka jong pi ba pin ya kun biang ha ka kenting menta pi hot ak tu kisnam lalu ngajik pesngo na ki bahe kinong ilam jong ka HSPDP ba ka dei ka seng rulum mo banginya pen klan yang ni ka seng rulum ka rim tam ya ka nongrim jong ka ta seng klang ba ki parti rulum jongi kinang klan te hading ngajik pesngo jonga si kinong ilam ki balai kershan nga tu ki por kilong kemi kilong pa bagi samla kila ai ka jing kershan ba paka ba ki ong ka baha bangi don kat tien dai na bang la syam pat na bangi don tu ka seng ngiju pesngo kinong ilam ki ba khmat du bangi don ki komiti na kapor se kapor klang ban pen klan ya ka ta seng tenrei ngalong kumnu haba daki brai daki snem juron kanu kanu jing kendu jongi ki dihot ki berang thamai bat ki belalong ki kandidat aku kapor bat kanu jing pilih jimun te kal than nak menta jongi ki bang idang perkhat ba ke ki bang ile ban penbaha ba ban penbaha ya ka jat riu jongi ka bang ile ok kerpang te tenrei haba kamdan kum kata ngim sotra ya kata parti te haba ngim sotra ya kata parti ngim juron kanu komiti ba ong pi banyalum banyalang kal than te ngaso ba kini ki parti pat kawin parti rulum kum ka UDP go piong kadai ka bala rim ha parti ka boleh mo ban sensyar ha ka jelar ko don ha ka district council kini ya sem go dep ko don te ngaso ba kadai ka parti ka bahe kum ka parti rulum te natak daw kadai ka kabuksiar kum ngi ba indon mentah kini ka parti ban ngi ba kinoi lam ba mentah kini ka parti ru dangsian ngarung makanaru ndai ngidon ka jing kendu na ka por banyak prijing mun mo na dong sidong kini ka tai ki ba kidon ban pen iya nga kum berang rung thamai bat lesi ke ik bangaru ai jimut kum ubri bola syakri pat ba pan ai jimut langru ke sim benta long so tonat ha bonon apa ni parti kan tai so
Gila ban penyetu ini Pak nakaleng joko UDP kat no ngut ki kertong ki bahkan penyeng naka ki HDC kat kum ka jingtep ko jonga kalong pulai ngut na ki HDC bat kat nyongut na HDC dai hadu kat no Pak Pidon ya kata ka jing kerman bat ka jing UI jenga ka jong pi tharai kat no teli ki sit ki baka UDP kala ban job tharai lada jing chu ya kran kan Oi kata benta bangin syakran namar mo kam sensyar kadari kam dei kam basuk. Te banong ba katnu kin job ru ya kata kasyong haki kandidat katnu kila ban trestom. Bat ki pat ba kinong thabut ru hadu katnu kila ban sungthu ya kata ka bor jong ki ka bakidon ban let thabut. Namar kuman shimi ka por khendian habanga ngaya yakini singi ngale jingalang nadu ka por ba ngadon po HSPP hadu menta bon UDP ru. Ngajuong gi pat ba persyang ba kani ke district council kadai ka kolong khija jo jat berdiri jongi namar hang ni ngidon tang para kasi ngiyo ban thabut tinga juong ba nak sarkar India tani QP gi mo ki rithor kin pet yang kum ka jat berdiri ko bakarpang ka bangiyo ai district council bangin sensyar hok ngin sensyar hi dalari ri ti habagron kum tanga community bagi pat ba ngaju kun toy ki ba kini mi pat ba lakumnu kumnu kam dai banduna langilo long ka bala awat 100% lu bangin thabut marba ngiyok kerpang tang bangi de om kum kiwi ngam ong bakimit tebut kemeli tenrei haki emeli pat ngilayo alang kalom ka general seat mo bat tribal baro kat bulan epik po megalia yo ban tebut tenrei kam tang bani kalong kerpang ngi bakimi pat ba den tak daw community bada ka jingwan ba jing pat ba tibat ka ban dan menta pat apok district council kumun chong no kadai tang para riulung tang para bangi te community ba kin kam ailat pat ba ka de ban sungthu ya ka jing kodor kin sungthu ya ka jing kodor jong district council kanang ba kadangi duna ke persit banwan lesi mo kum bakalong matangi ina kapor ba nakaliang ki rithor ki banabar kuman songno ki rithor banabar mekhalia bat kinoi lam ki jongki lingba ki seng bopero pher ki le ban khnyot ya kane ka sik sidil jungi karti sensar jungi teda kaduna le sekar kam thabut kinang yo lat susu te kapani ba gajat bri jungi kan kham kodor ba district council ba ki deban mi pa ba banyak thabut kan kanam kadon ke jing kodor kum bangi yo kum karti sensar jong India kalai kerpangi kani ngiru ngindri kerpangi kata ti hakabide ke jing job jong ki seat span ka syong ki nong thabut ken bakim dei ban syolong mo nga juong ki ha jingalang wei lawan ka yo election kalong ka yo ba ka ba sirkai ba ka ba nga juong ki ni hap ban punya pher ken hapadeng upat bur bat upat ba kamun upat ba ujiet da jing start da jing sempang ya ki kandidat hangamong ai ka parti ndai ya ubrio ubanyele ya ka nongri mo jong ubrio ke ai ki bakila i ba ka ai ka contribution la ne kata ne ka profession ka jong ubrio ya kai bo blei ra sap yaki bakin long kinong elam nga khendru na dong ngi shnong ni thau na ka than ki jong ki bat kai ka jing angnut jong habau mi ban le kita tingi dumlong tamat habang ilong pai ba ngi jet ka jing start ken ten rei habang ilong kum pai bur pa kalong mo kum bangi kumolong mental kini ki khendiat snam ne khendiat bra ngi teng teng ki kilong ki pai bur ki bam don kanu kunu nal die su song shit ki bangim tip ya ka sencar khadar ka balong kum nu song rem nal kan song rem nal die tip kini ki kertong jong kita ki parti ki balong kum nu susong jong shit iki jigwa song shit ya kata ki klam tip na dong sedong kani ka banga imai ka jat beri jongi ken nga ima ngamong mo nomor baki kandidat dengan ong pi ki di bendon nal deswa ka jing sampang ka jing start baki ki sutu kunu banyalam pat ba mendai bangangan hap apo ka jing ba ka don kam ngangan hap ong o ap ngali kindu i presiden jonga jadi ngali kindu i kita nal deswa ngadi bendon jing sampang ka banga kum kandidat ngap sim ka jing klip kai ka banga di benle nang menta ban pengkhanya ke district council ban pengkhanya kerti sencar jongi kat kum ta ka sik sidul ke baka sarkar India kalai kat pangengi ken tinga community ba hakan election bumenta na kaliang ke UDP ki kertong jong UDP kin le khamba bat na community ba kum bakalong mentahin mar ba ki bun ki bills ki baka pas na ke district council hakini ki license samsung bedak apa jing pen yalam jongi ba tita sual khan po sorai MDC ilong kum UCM tingi ibah kini kindiat singin na kaliang governor ulat jongka megalia ula asen jugi bil berkhoj bagi long an menta ti ngak community ba ki pat ba kena ai kampun ka jing kersian ya ki kartong jongka UDP khnang bar kalong kepala le nginyo ban sensyar maroi bat hang tangin si ke jing kala ka ba kum gejat bendeu ni trang naru ki sedang ki berdak ke to kuman sipen bot kata ka jingkran jong pima Pak Piong ba ka menta ka bor ka reti sensyar kum bangitip haki CDC ka don ya ka bor ka dei kata autonomous body ka ba don la ka bor jong la jong
hakar komisen sa kada anai kat kum ka jing I mentangi I ba haki CDC ya bansna ya kano bill jaka bakan le direct show governor ka hablet chualing ba ka sarkar jala la ne ka DCA ban ai shwai kata ka approve naki and then kan salet show governor no governor kan wan biang sa sarkar dan kan sawan biang sa ka body jong ka autonomous body tapi I hato le se kan ya kalong penban kum ka jing yu rat ya ka bo jong ki CDC la banong but I penban ba la banong ba ka sarkar jala ka panon kam ya ka ki CDC kum ka wei na ka department jong ki ne phi dan yu ban ong halo kata Pi hoi ki senam ki bedap se kat kendai sepak sempu ar pengyo district council kilong ilam ki ba syirkai syai ba start besampang sudah mo tu ba JM skonsol bi ki ki bala bang kuah 2 bulai ngiok syai kilong ilam ki ba kerpang ki ba start besampang ki bala perkat syai ki bendir rujong tendai hadian ar post nem mengiok pat ya kalau kejong jala hau kat kendai sepak nyu kuar hang tung I ba leng ba ka para 12 la besut lang pat ba kinu ki an ki ba ka district council la se ka shna nei kin habia ling ba ka DCA nama lepas hang tu bu non u emeli minister ban pe ka DCA kin habia ling ba ka DCA bat hang tu dan kenu ka jingwit ka jing tengku akinu lagi benta kemun ki an jong district council ki apno aki an jong sarkar jela tien tak dau nak yang syab kan poi syulat jong jela ban sen ni taki belru kemut ki phai biang no nomor ba nak sarkar jela ki om kambit kambiang bat ngai iru akini kisnam ki berlej lada ka district council ki don ka ruling party don langit jaki jong goi keseng kat bah ka Emily ki don dakwi ki sangi basenchar katar ko dogi tenghu nomor kim so tanat ba ka parti jong ki kamyo basenchar ti katar ko ra ki jing ko ikar kom trikam jong district council ti bat na ta kadau haba kilong kumta kumbang la iya kini senam ki balda pro ter nadu apo ka Emily ru mo ka don ka coalition government hadu ka district council ki don coalition government imyo ka ju ka sang ka basenchar habang imyo ta kadau kini kisang ki badan pok sarkar jela tentang I baki penki wini ke district council bat ki jon ka jingkala pat jon ki CM dan ki EM nak kapor sakapor tika ba penlong pat ye upat ba tentang uthat ujulap ti ngak community ba kum kini ki haka perthesai menta ka bangayat mo ka 20th century nglayo amta ska ajar opsan ti community ba nadu ka sarkar jela du district council kindon ke jisu jimut nomor bengi ong ba kadai ke jat benrio tika kata ba ya ka jat benrio jongi kin kum jat benrio kerpang ngasuk community kin ba kini kisam gibran lesi mentanang ni khman inon ke jisu jimut ba ki ba sarkar India kal aling ba ka British charge jong ka India constitution dai hak bidai ba kena ka bandap bon rio kum ba kal ai kerpang ingin nadong sidong dai ki MDC ba mentang community ba kin tre hok ban sakri hok kita ki ba kile ban ngin sna ken kita ki rules ki an ki ba kum ban pen klan jisu pat nang ni khman ha bidai bi bon ba ki banta ki ba ngi kum ka jat rio ngilong trai ling ba ka 6 schedule lang ba district council okay ka dandu kani ka an la polisi la nang na kaliang jong ka sarkar jala man kani hala tu ka MSI PNF ka ba ailat ya ka IMA ban thiet ya ka jaka haka sur jong ka development la ne ka roi ka par mo ban thiet ya ka jaka puta wat la ka district council ka dei ka nong pet nong banya ya ki jaka ki puta an te ka adon ru ka jing kran na si emba de ban kran choi stakeholder choi ban pentrai kam ya kani pi kumno ya kani ka an se kala ban talap no ya ki an jong ka six schedule ya ki hoj habidai kani benta ba ru ba sarkar jela ka ai tu ki mekilia ka tu investment mekilia nei ki banabar ba kinwan ban invest ban sengkam sengjang po sarkar jela hoj ni kum ka jela ka barang duk bidang senchar ka jing duk buat tangki income tax ki revenue go bun impat generate ka stil jong ni hab ban depend na ki mo na ka sarkar India ti haba ki wan ki kam penroi po jela ni pidang subhai kata kum kejat benrio tenroi habang idon pat ka 6 schedule kerman scam ba nak yang sarkar jela kanum yo rot ya kata ki hok jong ka 6 schedule kan jong kata ka lengba ki district council ki bahap kinu jaka ki bahap apa ka schedule area namala ki ong ba hak sarkar jela ru ki don ki parti dulu bat ki basen charang taru ki dehi nak kejat dulu ni menu kejat benrio kram dak kanyu nuru ni dehi nak ju sarkar nak ju jela te community ke ibal don ngin penek ngin pensa kan habang iong bangile ya ke district council ban penek pensa ai ti dustur tingin nang pen klan sisu ni kita mo ten rei ba ya kam karoi pan don kam tang ba sarkar ka ban pej bahang i ba man hakini ki singi lai ya ke jing huri hura lalu kisang bahlang ki lai mi mo bebun ki persya itu ten rei nak kaliang jungi ru ong pi ya karoi ka par ngin persya ten rei ke bakta pat
Ya kam jaka puta ka bidehi jong district council ki haban burom ya kata. Bat ngin penek pensa ngin pen klan. Ya kata bat kum ki MDC ki bansawan nga kemil tiba ngin habdon ba ka jing kren bat sarkar jala ba ki igi boleh ngin hab dapat tik petik hoit ngim dei ki start an. Tambah rei ngin persang ban pekin. Ba kita ki an ki ba sarkar jala kan le kanum non kanun ko jing roj yaki jaka puta ki ba apa ki district council pok shidil area. Ada yang keren cakap district council hani mo ni iru i kijing duna hakal yang kuat hakasi eje report man hakan ya kapan pau ba kadon kata kajing tap kam prap langot kita ki permanent post kiba shoot tap la tap kum tu ne se da kajing itu bril klan da don kano ka interview la ne kano ka exam ka ban da tap sisa hi kita ki kam ban ai kini permanent post ban pelut ru ya kapisa ban sil tulap ya ki kita ki la ban kedau bagi dia ki jing runa ane ki jing ko haka ke HDC tapi ko menta pidon ya jing tu ban rung hang te ke HDC ke e ga ba pi yo i halor kan ka benta bat ke e le sela da pidon ma pi pila ban ya kren lang ane ban kum ta ban wan ra ka jing pen ben Ho ingin GE mo haka CG report GE haka sokar jelane haka district council lu la pau pelen pau pen rengkau baik ki ek jing ko kom tai kam jong kita nak berfair pok sarkar jela ani pok district council haka pathai mentangi ki bon daki pho jar ngot ki educated unemployed youth ka pathai keduk kam te kum ke jela berang duk ngon ip ngidon kam nei ngidon kam ba haka yang koroi kapar te haka juk ko poru haka jinge thep kam thep jam la dei haka nu du lain department of fair ru ngimso e kadai hok ya ki yut jungi mar tham kam tham jam begini ok bandrung leng bala se mo ki officer jungki bala ban le ni kinong ikmat bala ban le tang bang ring nong ip ki di bendon ken ki ka di benlong ka transparency ki di bendon ka jing khot interview gini kita benong sedong kata pat lu nong ip apa piklis pang district council ngi ba district council kadai ka funding ka abad central government te ka ba e than hendai nong ip la jin ba ka district council ka yo hi ban jine la ka jong ka pisa ka khan ka bor pisa ban penmi mo leng ba kinu ki revenue bat kayo ka jirap na ka central government ti haba kabun ka pisa nga community ba ada kala ban siu tulok ti ka baha ada kiyo kam lagi kena semla apo district council karang baha su nomor ko man ong menta tangak sokar jelarung imla su ti ka district council don kam hi ti hakiyo ki mo ki industries kini ki babon ki kam ki lat ai kam ai jam tai kena semla ti lam kum ta ngan ong pi akabide begini kedok kam tengi kena semla kajing puli juki la ilian Asia la ilian apa kram jam te kay lam penban ki briu syak kena semla syak jing ma kajing masaw kan ya kajing im jungki te rei ngamut pat apa ki khot agar yang district lebih tap kam gum ta pat banong ba ka di banong illegal kan kanu ka di binia kat kum ka di banong pi transparency ki di bendon kamu pi menjur ne am baka ya menta pat kajing tap kam hang te ke HDC kala sulong ten rei kajing ya kendu parlok ho rei hang ni ka benta jing don kano ka transparency kan ko me gani ngam soi hap mon boleh ba long lash tap bagdur mo bagdur ber khan sedong kini ki bangim strat ngim soi hap hiru kana ong ip ba ai kita ki belong deserve kini ya kam kan lingba ki interview fair ka ba district council kala bandon la ka biang ka fon te la kam biang ka fon ban tap illegal kum tu te wat na kalyang jongaru ngastu ba kamlong kalong bi an kan kamlong ka ba strat to ini apa no shwa kendiat sa ka konstituensi sampai mo te namar mentah kan kenting iba usiting am disiru umya konso te ke iga jingkarman ka jong pil se ka jingale hangne ha malim konstituensi kan longkom no bat lada niak swaba pinjuba ka kata ko ban keliru sakawai ke iga manifesto ka jong pi simen lada klaim da kentup lagi ka manifesto jong parti kan hoi ha kajing pemilih isu nomor apa mulim konstitusi jongi ka kalong ba om juran uju ubriu un ba atli pos mo kila job ke meli ba menshua tamba kila rem no kum ki MDC ha nu ki pori brem ten rei kadai ke bos pat belong kum tanah benta ki paj ba ki yo lo jong meli lagi jong MDC te akadin ba Roni biling do mo belong kum meli benta la ti la penyang no dawai kutong ke MDC te ngam i bendon pat ba nam ta kini ki kertong bilang thamai mo
Ti kat kom ji ong ju ki pai ba bang ya shrum sanang ngi ong ba oh kidang thamai palat mo kini kitang bami tan po meliam. Ten rei ngaju ong pad iki habaki don pat kamen sim. Kabahan namar kanong kajing sedang iki. Lagi don kamen sim bakin trash tom sha ban sakri yu pai ba bade kejelahi kabaha bagi mi. Mo. Tin rei ha kajing ile te gimla banong kalong kumnu. Tengar kum wei bulami khmat te ba wat ki pai ba ki ju ong mo ba uba kam senior ba ubla Tahan ya terlade ka senior ti la senior ti ti maroi mo. sama ngamroi ha ba contribution ka bangale na manta bro ki snong spok than nandu ru ba su simlim bro ki snong ki mla chu mo ki bangala jurap fi ba ondu ki pori berdam te ngak film ti ba ki pai ba apa ki lingba ka channel ki nyarap ban agi jingkershan ngai nga da ki ailat kini i ken ki i kampat ki jonga ki ba kasi ha ki tu islam ki berdam ngasakri tan ko muri pai ba tenrei ke i ba nganle pat menta kalong ke i ba ladang adon ha kabor kemun ke i bangala benle kan kamlong kat kum ba gi pai ba ki kwa bat ngahapan so thu real dia ba kat kum ka profession ke jonga ba bleu ai ka sap ta gi pai ba ki ailat in la ban sakri kham ba ke ya kata te ha ka ju por pat ru nga bu bajing kerpat gi pai ba mo ba leng ba ke channel nei makin so thu ba kam di kam tam ba de kam sel ko mo ip kam sakra dari ke ba kam dari ke basuk ban syia mi mata madai bat iki pat baru ki ba ke jing kersian lu ki hab benda perkhat benda sani benda pusan ma kim di ban syia le su shit bat mo ban jit iki da ke jing so shit da ni kata ki haban perkhat ba ha ke ni ke perthai ke bangi imak perthai jong ke jing tendu jong jing ye tenju berka perthai ke bala jenjar ba di pat ba jong ka 14 million constituency bro koi mo nul kilong kemi kilong kapa ki samla ti ngabu bajing kerpat nak basulit khmat jungpi ba ngam desu ubri wat mai mo nak mta kan ni kamlim ko si tibat jan boro kistongi kila itu ngalaya lenti bun ki kam gi bangale na mta kathani boro koi ti ngakmi lenti kan ba hakan ni kaslam ko mta na mta kan ni MDC ti nakarpat fi wa pinya ailat khang ba ngala menang pin isu ye ke kasap bo bleu ai nga tara phi pa ba pi ailat ngasong thu ha pagi ya shrum seneng mo kidon ki jiyo so bon ba ji kan mal ki snong ba hoi ki kertong ki bamenta ki dei ki barang thamai sudah ba don ru ki bam dei ru i batang na po ka konstitusi ki jongi ru ten rei habidi pita ki benta ngakum bu kertong ngam don ke i banong persya ni nuru don la ka jong ko hok ten rei tang ko ngabu ji pat phi ka hok ka jong phi di bentip i mo phi bat ba phin i pat ke i kam ki banganang le nang ni sakhmat lengba ka ni ka channel ba phi i ka lengba ka ji kan jongi ting khil ti ba phi ailang ti ka mon ti ka diang nang begini yo banang kampan bahasyu e ke baldon penne ban pensa ston ke baldon ni nang pen bahasyu mo kumba khtir beru ko ongkum tahi ya ka baldon rupa kinang pen bah kinang penne pensa ti ngiru lengba kani ka benrap ka ban riu bangi ongen mo kasik sidul bon ba konsen ko India kala ibor nginang la bentari khamba susu ban pen bahasyu da ngiyo ki MDC ki ba phi ki pai ba bro jong ka jala phi jit kinang yo su ki brio ki ba start ki ba sampang ki bala ban pen bahasyu pad ikini ki ba ngim perkhat tangi ba benta ding haban perkhat ki pateng ki bandangwan ti tani tini ai khublei phi baro sesien na ba kani ka channel Tok kebersibon pak ni la ya poi sa benta bokut artat te ngakwa ban ai kublei pi ba ya kapor ka jong pi ba pi la dan benta lang ban ni kan ka si kublei sibon i kerman ya ka jing ha kan collection na benta ka jong pi ya kapor ba pi ai kan ka channel jong ni benta front media te ni la poi sa benta ka bokut na benta ki nong pet soba lada pimpat subscribe lada pimpat i pat ju i kan ka channel lada ka sen ka baning kong i pi ila ban subscribe bangin penmi yo kini ki jat konten ki ba nyakran bat ki kertong ki ban sa ekon hakan ke MDC election malaka ju opor kasur jong pat ba ha ki constituency ki ba pe ko blesibo